Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por. Te kane ka video dei mynta ban pyni ki marks jong kine ki candidates kiba la dep ïa ka written test jong kane ka post AB Constable, BN Constable, MPRO GD bad Constable Handyman. Kumba phi lah ban i hangne, phi lah ban tip ïa ki marks ma kane kam dei ka final ka jong phi ba phi ong ba la ïoh ka kam syndon, hynrei ka dei tang ki marks ban pyni ba phi ïoh katno ha ka written test. Ïa kane ka marks phi plus bad ka jingmareh, bad ka marks ba phi ïoh ka jingmareh, phi sa kheiñ ka total phi ïoh katno. Hadien jong kata kin sa pynlait biang sa kawei pat ka notice, haba dei bad ba kin, ïano kin khot hapoh personal interview ma. Te kane ka dei ka wat ju sngewthuh bakla ba kam pat dei ka final result. Hynrei ka dei tang ban pyni ki marks ba phi ïoh hapoh ka written test. Te ïa kane ka documents phi lah ban leit napoh ka official website jong ka Meghalaya Police website. Te nangto phi lah ban ïoh ïa kine ki documents. Te ïa mynta nga tharai ka website ka dang thut namar ba bun kiba plie kato website ka dang thut, phim lah. Te phi hap ban pyrshang bad ïai pyrshang haduh ba phin da lah. Te kumba phi lah ban i hangne, phi hap ban peit u roll number jong phi, peit kyrteng bad peit ki marks jong phi katno phi ïoh ma. Te ngam lah ban pyni lut ïa phi hangne baroh kine ki kyrteng namar ba ka don haduh 505 tylli ki page. Te to mynta ngin peit kine ki marks ma. Katno kiba ïoh heh, ki don kiba ïoh rit ruh, ki don kiba ïoh 100 tam, ki don ba ïoh hapoh 50 ruh ki don. Ba phi lah ban i hangne 108, 110, 118, 56, 54 kito, 110, 118, 124. Ka total mark te 150. Te ngi la ïoh 124 duna ka tang khyndiat. Te kam da shong eh tang hapoh ka marks jong ka written test, khamtam kane AB lei ka bun marks ha ka jingmareh. Te kam da shong eh ma kane. Phi lah ban ïoh khyndiat tang, phi lah ban ïoh tang 50 ruh, phi lah ban score bha ha ka mareh ruh. Long ka dang don hope hi. Kine kiba ïoh heh ki lah ban ïoh rit ha ka mareh ruh, ym lah ban tip ïa kata. Te phi hap ban check bha ki marks jong phi. Kan ki marks ha ka mareh phi ïoh katno bad ka marks hapoh ka written test phi ïoh katno. Te ngam lah ban scroll lut kine ki bun, ki don haduh 555 tylli ki page. Te ngan ju scroll katba lah, ngan ju peit ki marks kino ba kiba kham ïoh heh. Last ba i hangto dei 124, ki don kine ba ïoh, ni peit ma. 118, 124 ni ruh. 124. 128 ni. 128. 100. Ba bun hi ki ïoh hapoh 100 hi. 80, 70. Majority 80 hi ki ïoh. 70 bad 80 majority ki ïoh. Ki don kine ba hapoh 50 ruh. 120, 112. Okay, 116. 122 to, 104. 130 ki don em. Ki lah ban don kiba ïoh 130 ruh. 104. 120. Kito kiba ïoh 80, 90, phi lah ban nang kham don hope. Namar ba kane ka bun ka heh marks ka jingmareh. Ni ruh 128. 120. Okay. Nang poi tang ka page kaba 33, nang don sa kumba bun ka page, te ngam lah ban scroll lut. Te kito ki bym ïoh ïa kane ka document sa shisien pat, phi lah ban leit na ka official website ma. phin lah ban download ïa kane ka documents. Class mo i ba heh duh te 128. Te ki bun ha ba ïoh 50, 60 ruh. Hapoh 50 ruh ki don. Kito ba kim lah ban download ïa ka documents, phi lah ban peit nangne ruh. Nga shu scroll kumne, phi lah ban pause ne lah ban pynsuki ïa ka video. Te kine ruh 128, ki bun ba ïoh 128 ruh. Ba nga lap nga mynta to la don ba lai ngut saw ngut ei. Te ka shong sa ka jingmareh ruh ki ïoh katno. Da ki ïoh tang pass mark te ka dang bat don, bat nang ong kam nang ong ra. 100, bun ba ïoh, ba majority ki ïoh ba hapoh 100 hi. Te ka shong sa ka jingmareh ki ïoh, kiba ïoh excellent ruh ki ïa bun hi mynta u snem. Don shuh ruh ba tam 128. 128. Don shuh ruh. Lehse ki lah ban don ngam, lehse nga la ïaid lait. Kam i shuh. Okay. Te ngan pynkut noh hangne ka video. Ngam lah ruh ban scroll lut namar ki bun. Te all very best mo.